Hallelujah. Hallelujah. You royal try. You royal try. Tini ka por nga preng sobhai phi wei puai baro ki baya. Dan hani ka jaka berkumjuru ki badan lengba ka online. Na preng sobhai phi kerteng bathiang tam ka jong Jesus Christ no penim jongi. Itongin ya ya chaprang ha ka jing shakri ka jongi. Ngilai pan ya royal try. Ngilai pan mani you try. Ngiliban khot yau try hani ke jaka king ke Bible ka bakat ba ke jing ro jongi kanang kiu kumta ke jing dor kat ke jong try kan wan here amen hallelujah ini ka por tong chiang na ke jaka song ke jongi ngiliban roi ya ke jing roi ni ka por pun crowd ke ke jong try Jesus god hallelujah hallelujah try Jesus oh yes Jesus hallelujah. Oh, hallelujah, Lord. Try shall make it try. Oh, you cut your body, I think a Joe make it try. Yes. Oh, Jesus. We exalt thee. We exalt. Yes, Lord Jesus, God, honey, go born. One man can show you try. One man show any go born that try. Come in and you long lang to try, Jesus, God. Have you don't got the show make it try to receive, to make it try. You love to make it try. Good and your mercy endure it forever. Lord, you are good and your mercy endure it forever. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endure it forever. Lord, you are good and your mercy endure it forever.
bao la và chỉ để cho bên thế người cha từng đi qua những thứ bao đồ ba thành là ba thành đừng đi luôn in nát You
mountains of peace. And I will live my life for you. Đắp cái chỗ mình xiêm cái chỗ mình lên cần đắp cái nhà này cái jaga cái mình xiêm cái chỗ này cái pot cắt begini nang yarok pangi kan tio try ling bagi ni giji rai tu pediang biru yang mình xiêm cái chỗ mình lên tu pediang biru yang mình xiêm cái chỗ try ni cái pot tu snow pi tu mat pi
praise. You're the name above all names.
the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. He's in our midst right now. He's in this place right now. Let us welcome him into our hearts. Worthy is your name. Lord, we just praise you. We lift you up. We glorify you. We magnify you. Because that's who you are. That's who you are, Lord. That's who you are to us, Lord. It's all that you are. And all that we have, we give unto you, Lord. We lift it up unto you, Jesus. Because you deserve it all. You deserve it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Jesus. Yes, Jesus. Oh, yes. Because we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord. 'Cause we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord. Oh yes, Jesus. Shemeka try jiro. Shemeka buram bol baro. Ikan dew yero. Ipan crown. Ipan buram. Nemar milong badeo. Ikini baro kan try ni Aisha. Ikini baro kan try. Iwan ra ahmat kachong. Kabangi dem bagi mana ye meka try Jesus. Kabangi trong kabangi kwa Pan mahat ye me. Hari kapol kan try Jesus. Kren shangi. Hikai yengi. Batai yengi yalam yengi. Pendap yengi. Nakabor kajay nakajidong kat kajong Hagar teng kajong Jesus Christ ngaduay kini baro. Long balakar raku teng kajong Amen. But amen. Tu shong pi kajidong kat kajong try kan IT no I know ilang. Praise God. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yero yo try. Ka step ko babahan na kabantajong pibaro haganigas sngi. Badru ay kan long sngi ka babha. But ka jingkamenu try kanya itu dapi. Ki paralok. Ki para bangay bayit.
partner jungi gibaran saudong nangi ngai kuplay yapi hagane kapor ilayo ye ke jiro bar ke jingmani kabalawan ra ye ke jingkamen nengkongai kadanu joblay badru kadanu jungi kala connect bad ublay hagabangila ban yero yau bad ban mani yau bad ban ai ya kata ke jing ruai ke jing tuai ke jing tem ke jing put ke jing yero shoblay ya kabadai ba mau unyo kaburam bat ke jiro bam ciukot. Hallelujah. Glory. Hakani ke step yin yap teng piang ya ka jing hikai japang ke jinget bat ka benta ka bangan puli kedaina ke gospel jo Marcus katway lenong ngan puli kadekot ka ba arpo nangta ngan teng hadu ka ba arpo sao. Gospel of Mark chapter 11 verse 20 to 24. Praise God. Shuai kabangan puli ya ka in duai ban in ra ka Bible si strong ban declare ya ka ktin jo blay kalong ka board ka ba kli tame tungin ong ablay ngai ngui ka ktin jo me kalong ka jing kia ka do jonga ka jing ba mi ka man sim jonga ka ban koi ba ka pan tmai ya ka jing mut berkat jonga kum tang pdiang ka ktin jo me ha ka jing mut jonga ha ka donu jonga bad ha ka do jonga ha ka tengu Jesu. Amen. Amen. Tungin puli haba kila yat like men step ru kila yo yo tau ding dembur balai yap terkong nadu kitit u Petrus te haba udah ken mau pat u ong hau ko ken rot ha kami uta uding dembur yau ba melatim ulai yap terkong no u Jesu da yatu ong te haki to yom api ka jingai haublay chisang ong api ba uno no ru uban ong hau ne ulum to long bala radno to no ru shadurio but onam sngo artatin halaga donut henry un ngej ba on salong ki eke ru ya ki baula ong kan long ya u ke eke ru ya ka ba unong na marga tang ong api bagi eke baro kat ka ba pi pan na ba pi kerpat to ngej ba pi pediang ya kita te pin sayo haba pi da yang khot bar pusan haba pi da yang kerpat ru to map la da pi bat ngosi ya no ru bau pa jo pi ru ba beneng on map ya pi ke rengkang jo pi henry la da pinom map teuk pa jong pi ba beneng on map ke rengkang jong pi hakani ke step ngini kwan chapang ka jingi kai ka jo Jesus Christ na uding dembur hakata kapor u Jesu la yat bat ke senran bat kat bau dang yat ka Bible ka yutu bau la yo yo ding dembur bat uneu ding dembur ubdan ke sla ke bajerngam bat om don so hau na ba kamdei ka por ban kait so Jesu la wan xiao tau ding ba da ba shom la shem so ken mau ka dei ka por bau ding dembur dei ban sei so ba du Jesu wan na da ka por ban wat so ba da ba shom la shem yo so how do ding dembur
ula ong u na du menta anam don shu ba bam so na mi ta de ka tin ka bo Jesus Kren ba de ka step ka ba bu tau ding dem bor ula yap ter khong na du ten rai cái chinh mốt bầu Jesus one wat so ha ka por ka bo day ban say so but balay bo wong bo nam yo shu ban bam so no no ding dem bur kam don cái bầu Jesus un ngầu dom un ngầu bitter kam don cái bầu Jesus un shim bo no ding dem bur un long bam say so na mar kam day ka ayom ban say so Henry cái bầu Jesus Kren nào đều tiếng đầm bờ, Kren cũng cái gì cái, cũng cái illustration, là ní cái gì cái, hai cái sinh ran, bà cái Christian, bà cái bằng ngay ông Jesus, sẽ phang cái gì ngay, bà cũng nói cái gì ngay cái tray, bà cũng nói nhìn yo, ya cái bằng ngay, cái bên ta cái bên ninh con. Uding dem bur ula yap na du ten rai fig tree dried up from the root hakan de khat ka ba arpo verse 20 nio i yang ni hakan de khat ka ba khat ar hadu khat sao habau Jesus Ukraine ki kan tien wang let no one eat fruits from you ever again. Onam dan shu uban bamso na may uding number. Kataga di kakitin ba Jesus Christ uding number bagi seluruhan kiyos ngaw. But kataga kakitin ka ba Jesus Christ ula kren da ka jingat. But kataga jingat kadai ka ba one no blay. Ka gift of faith. Kaching ayo ka jingat. Kabahadin u Jisu wong ikisenran to yo ikajingat how blay. Ka one no blay. Da ka boro man simba kod habaw Jisu kren yakinigi kantin. But iyo yakinigi kantin yung kajingat na word of faith is the gift of faith. Through the gift of the Holy Spirit. Kay tin yung kajingat kaday kajing ay jong blay yakata kajingat kabaleng ba kajing ay jong umensi makut. Baning Khongkrom kat arlenong kad kabakandai. Kandai tli kajing ay umensim way na kita kaday kajingat. Kadon kajing ay jong kajing pen start, kajing pen tip, kajing atul pa, kajing pen kia, ki kamba, kajing et, kajing pen yaperi ki mensim, ki telit, bat kajing batai ya ki telit. Kini jilong ki kendai, ki jing ai, ki jo mensim, ki badang trekam hadu menta, bat ki nangyay trekam hadu bakapor jong ka jing treo mensim kan kut no. Ni im makaya jo kabalang bakaya jo mensim makut, baka jing treo mensim makut, kabagi don kam ban long bladap to mensim, penon kam ki jing ai mensim, kerana kita lead, tuai mensim. Baptist daw man same bakod, but makibreu kinlong baladap daw man same bakod joblay. Kam day setiap balakut no tanga ki kam juga apostle, ka kitab ki kam juga apostle, kam day ka history, Henry ka day ka kam jong ka jintreu man same bakod, ka badang ne adu kini kisngi. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Katagday kaching ay joman sayim bakod. But about Jesus kranya kani kum kaching ikay bangiday banget. Hagat kot ba arfaway. Kisenran ki ongkum ni verse 21.
Rabbi, look, the fig tree which you curse has withered away. Kan rod, pensional ding dembur, yau bamela kran menin, yau bamela ong badam bam sosyo na u, menta ulayap terkong. Bargata kejiyap terkong, haba kilawat benia, kisem ba ulayap nadu tenrai nadu tit. Hallelujah, hallelujah. Mdai tangkislah, mdai tangkitnat. Hendrai ulayap terkong nadu tit. Menin ujerngam, menin uyeng udingba. Hendrai apo arpo sau kenta. Ulayap bat sla, bat nat, bat kametba, bat kitit, kilayap terkong. Kajinget bat kakitin jo kajinget, kam tray setia tang nasla. Kam tray setia tang na ki ay ki ba POE. Henry ka tray siya palat ka bor ka ba pila ban snowto. Siya palat ka bor ka ba pila ban YOE. Siya palat ka bor ka ba pila ban kenjing ken. Siya palat ka bor jo briw ka ba tray hadu ka ban penyaklat. Wat ya kita kajiyap bar kajiyam bat katray hadu kata kabala bar wan rai ke kamba ublay kaba syapo kaba wat kitit kitenrai bat kijot tenrai jong kita kijinge jong kita uding dembur kiniyap terkong. Hallelujah, praise God. Dahil namada ka tao, habang ingay ya ka katino blay, habang ingay bad habang iduway, bad habang ikren, kamot sa tiya, tang masyubuay ka kati, dan gibray wa persyaban bukti wa di gibapang, dan gibray kibam sngotenat ban duway ban yo jing penkia, dan gibray kibas tang ban kren persyai ka jingay, bad ka jing penkia. Compare kay baki kren ban kay baki ong Henry ngihap ban ngay kay baki tin jo blay ko ong. Hallelujah. Kay ko bang yo iyang ni kalong haba pingay ba da piduay Jisu ong kumno be ikiksud haga kerteng jo nga kumur kerteng Jisu haba pikran da ka jinduay wat kiksud kihaban pet neba pibe yaki daka jingay akarteng Jesu. Hallelujah. Mark 16:17. Cast out the demons in my name, says Jesus. Speak in new tongues. Kranagitale batamay. Rano yikipseng. Rakabamot. Penkenriya na kajakabo sitan udon. When you sharut nakatagid yung tray kam jo. Hallelujah. Pensange yo nang tawang ladapindi kay kabapiyap kanong pensniw yapi. Idon gidi septing ka crowd yo kay kalabi kalas niw kalair but ki way ki bang im hagde ka por. Henry ka Bible kong ladapinget haga kerteng Jesu wala ladapindi kay bayap kanong pensniw. Ngamong yapi ban dibi kanang ngamong yapi ba pinle kanang kay kabapitip ka basniw. Henry ladagata ka basniw ka wan shapi men meet na men ski ong ka sam kanday puway lada kita ki shankawi ajo baman kita ki sniw ki jiap khan ki wan men met na men ski kinom la ban kta ga ying chan jo pi na mar pi don ka kerteng Jesu. Hallelujah. But kata ka Bible gong Jesu ang boy ka ktig mapang lay hands upon the sick and they shall recover. Kin long balapan kia haba pi bukti yo bapang haba pi bukti yo bapang pi shubukti hakerteng Jesu. Okay, according to Samla, unwan hang ni kandet hang ni please. Okay, Bible gitu, Jesu wang bukti gibapang bagtay gibapang gin kia. Lay hands upon the sick, and the sick shall be recovered. Mentangi bu ikakti, bagi ong hakakerteng Jesu kataga jingpang kabadon ng kamet. That disease which is in this body, heal in Jesus' name. Yeshuong ka
Hakerteng u Jesu long kia. Ibukti as a point of contact, as an obedient the word of God. Ibukti yaka kom ke jing kong ukti no blay. Henry kata ke jinga jompi ke leche kata ke jingpang ban rat ban pen kia ban pen yap ye ke virus ye ke jingat ye ke jingtung ye ke snam but ye ke blood pressure ki kidneys but ki seeing but ki teeth but ke snam but baro ki throat ki chest but ke khli ke khamat ki khamot ki kti ki yat baro kata ke jingai ke trekam but ke pen kia ye ke jingpang baro. Hallelujah. Jesus about grand your victory your dingdom bur ki thi jong u ki yap hapo arfu sau kanta. Hallelujah. Kata de ki jinget hapo arfu sau kanta ki thi ki yap but aba pi grand de ki tin jo ki jinget wat ki jing pang ha ki de ki khot met kin long bala yap ter khong nadu tenrai pimna banong oi mei pa jong ha yu dan jing pang ngarungan dan o ke de jing pang bahir pateng o ke de jing jia ba ju jia ying ban yap man sao ban jia kita ban jia kini o ke ju long kum ta pateng le pateng jia no na marga Bible kong haba pi duai gerteng u Jesu kin yap ter kong nadu tenrai. Hallelujah. Baro kita kijing her pateng ki bersniu kin yap ter kong bat yin long ki bala lai lut kovleshibun. Hallelujah. I tap ki show Jesus. Praise the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Kata kadai ka jing ai chapang ka jing trei ka bangidan habangi kren ye ka tin jo ka jinget Joshua kren ye ka sngi bakan sange baru benai bon sange usange baru arpsau kenta khlmiat hadu banda dep katma barki amelek bar komta kasdang biang ban rotate benai bagasngi ki yat biang kumbajuyat bagata de ka tin jong ka jinget. Hallelujah. Hallelujah. Jesus kren wong Lazarus mino nagato ke jingtap come out Lazarus come out Lazarus one ke jingim ka wan ka tagare ka ktin jong ka jingai ka pankhai ka kamba. Hallelujah. Worshiping ia maginiski ki wa bon ba la pollute ya ka faith jongi la pen sniu dor ya ka jingai jongi da ki khobor ki wangi yos ngau. Number one, deki jingi kai ki bo ong bom dan kam jinge chu upleun lehi na dong shudong ngin shulong ki breu ki bala shupdiang sngop ha be kat bo bleu penyat bat kinong tuai ki ba tuai try la da kalong ko mon chome to pen kia ya lo shakri la da kam long ko mon chome to le kat ba memon Jesu mi kai kumta Parisi bagi yos ngau ji kau Jesu uhi kai kumu badan bor baro wong yu to bapang yap shliang wong kumnu kokon lama biki pop jome but wong to yeng but yat but bagi Parisi ki yos ngau ki wong ne ji kai de ko bapla na mar ki Parisi ki don la ki tiknik ban hi kai dak ba shane au blai Jehovah bakat ba ule mau Jesu hadu bagi orang une ulong palat bania kinong tulpa na bau hikai komu badan bor usneng ye ke eryong kalong jajai upen yeng yo bopang laipo prasnem u yeng baru kia badi ke juk ne ke bor bag authority u Jesu IAP ban le ha ke kerteng u Jesu. Hallelujah. Wong kabor bag authority and power is given on me by my Father. Daw blay palay but na matig daw om to kilay le mapiya ka ju yalap hikay pen rongsenran pen baptist beye ki ksut pen kiyay bapang bukti bapang but sibon ki kular ki bawong to hikay ru yaki ki barok bang laong api kataga day ka iktir bagabor ya kabaw Jesu la ay but then maraga daw Paul hadin baw Jesu la mipat na gajingtab. After Christ's resurrection, Paul taught
in Philippines haka shiti jong u shekinong Philippi kad khot ka baar sorry kalenong ka baar chapter 2 verse 5 till 11 uong ikanito yo ikajing mo daw Chris Hadin ang tawang walau lalong kumumbraw lalong kumubriw lalerid yaladay ula ko nguyok pa hadu ka jingyap Henry ubleyok pa ula rayo halor ka kerteng baro hagaba ka kerteng baro bagi khosiu baro kindam krub utalid baro unpla bau jisu day utrai la kendo apo kendo pada beneng kin playo jisu bolong utrai hallelujah kani kadai ke ikhtiar bau jisu dan but dia kataw la ai shafi oh this authority which was Christ received from the Father through the power of resurrection he is given to you and me in his name cast out demons. In his name, lay hands upon the sick. In his name, speak the mountain, and the mountain will be moved to the sea. Hallelujah. Glory to God. Kapoin ka baar. Hani hagad kot baar poar. Onda ba kisenran kilaong. Kenran une uding dembur. Yaba melatim mula yap terkong mentana do tid. Have faith in God. Verse 22. Have faith in God. For assuredly I say to you, whoever say to this mountain, Uhikai yangi, wang da shishang ong api, bo no ban ong how neulung. Ujisu hikai, yakabor yung kaktin da kabapikren da kajingat. Namar wang ni wang Petrus bagi senran yong menin me kren me tim yo no ding dembur men tau la yap Yesu wang to yo jingai how play piru yo jingai how play naba ma pi you if you have faith in God let up you don't get jingai how play pin ong yo no lumba ken ria shedu rio un ken ria Lada pinong, ong lang borok lada pinong. Fi hang niu Jisu hikai ke bor, jong ke jingait, da ke bekren, da ke ketiin jong ke jingait. Ke bor, ban kren, da ke ketiin jong ke jingait. Ong lang borok ke bor ban kren, da ke ketiin jong ke jingait. Namar pi ngingait bun sin. Henry ngi lepop daga ktin kabangikran. Ngingay bonsin yaw blay ngingay kamba. Henry ngi lepop daga ktin. Hagani ga ktin gadon gijing artatin. Hagani ga ktin gadon gijing bam ngay. Hagani ga confession gadon ka doubt ka fear ka impossible ka bamla ka jing artatin ka dap hang ni man ka por bagi kren. Ngila duay show blay ban le kamba ublay. Henry ka ktin ka bangi kren. Borobor tang ke jing bomla, jing artatin, but tang ke jing do jing kermen, doubt, fear, hopeless, and all the impossible word, it always came out from our mouth all the time, even after we pray by faith. That's why Jesus taught his disciple to speak the word of faith. Bagi day ban krani giktin jong kajingat baru Jisu mentana uding dembur wikai ki sya ka level of faith ka bakam jrong bagata ka level of faith ka bakam jrong galong bala ban kren wad yaw lumru un ken ria syudurio ya go pertai la tau da giktin ublay ba da giktin jong kajingat how blay daga ktin jo blay pi kren kat kom ke jingai haga ktin blay pin pen ken ria ki lumba baro hallelujah haga jimut jonga jo pi jong ke senran kam long ko bala yo lum ban pen ken ria shedurio henry ke ktin jong ke jingai la ban le no ding u jisu kiu jo lum u kai u ding menen bat mentau hi kai si ban kren si ki lum bakin ken ria shedurio
But kata ke song aga ketin jong ke jinget kapa pinget ye ke ketin jo blay. Ngamong aga ketin jo briu, ngamong ba pin code u scholar ong kumno, ngamong ba pinong ki theologians ki batai kumno spang ke jinget, ngamong ye pi ba pin kren ye ke ei ka ba pi sngau thu sapang ke jinget, henrai go ong ye pi ba pin kren ke ei ba ka Bible ke kren sapang ke jinget. Habau Jisu ong tau ba ngai hanga walau la yap un mi pat, wei ban sngau thu bau briu ba yap un mi pat. Andai ngong ye pingai baga jimi pat kan long. Hallelujah. Kini kilong ki kentin ki bau play Ukraine. Dan ma de gatau ai ka pertai kan du jingkerman. Ai bak ki doctor can refer na ko wake hospital ban sumario nong pang. Lani pide way na ki bakom kita. Ai ba ka political departments lani kata ka board tauan lani kata ka board censure kalaban ai ka nono ka kantin jingkerman lani ka kantin ka bakalaban kren ban yada ban pendap ban sumar lada pikod ya kata pikren kanom trekam pila banong so no riu kraw ong kumta ha ka protejo jingai kam trekam henry habapi ong ka ktin jo blay ha ka kerteng jo Jisu da ka bor jo men semba code kani kan jia da shisha kan long. Hallelujah. Kani ka dei ka ei ka bang hab ban su tho dei na ma de ka dau la khot yang i sha ka ta ka jingai ban yo au blay haga benta kababodu Jisuang. If you say, or whoever say to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, unam artatin hakadonu jongu. Ungait. But believe that those things he says will be done. Ngay pagkataka ba uong kanjia. Ngay kataka ba uong kanjia. He will have whatever he says. Unyo yaga ay kabawang. Now, no ding the boru Jisu hikayangi yaga confession of faith. Confession of faith. Ong baro kajing plajo kajing et. Ba on pendap kajing mut jongi hakadono jongi de kajing et. But what a katin kabangi kran man gaski kanong katin jong kajing et bala sengnong rim nagaktin jong ublay. Hallelujah. But kiksoy ki dujok kin kenrea. Lafi ong ka kerteng jo Presiden Amerika, Presiden ke India, nga hukum ye kita yu ksoy kray lene yu no ka authority ka bahajronga jong ka pertai pin hukum kanom lastia ban kenrea. Henry ka kerteng ubatawi ka beneng ba ka kendau ha ka kerteng ga do Jisu ba dau la long ke baro klema u long ba leng ba jong u dau la long ke baro da kata ka kerteng do Jisu on penlong ya kata ka bom la long on penlong Barkan jia kata ka bau briu mlaban penjia hau blay ka long bala dei hangta u blay kren ka donu jonga ban sngotu bahagini ki por ni don kamban bilap ye ka jingai hagak tinu blay haga jingai hau Jesus Christ ka jingai haga por jo men simba kod bat ruban memorize ban pulelen dad ye ka tinu blay bat ruban yai pendap ye ka donut Yaka jimot, but yaka ktin bangi kren, daga ktin joga jinget. Bible kong no, utau bangai yaka donut, but bau plan daga shentur, bau Jisu long utrai, on pen imyo. Hallelujah. Onggorok ngai yaka donut, plan daga shentur, bau Jisu long utrai, on pen imyo. Kei ki kambala yap bat pi, kei briu ba yap agapap,
ai un ngai da nuot pla de shintur bau Jesus long try but ki kam ki ba yap kin long im u breu bla yap ka pop un yo map ye ki pop jongo ka situation jong phi ka bala yap baro kan long impat na mar phi ngai ka donut but phi pla de shintur bau Jesus long try on pen im what yo nong pop bat ngit tam on pen im ya o Hallelujah. But ka kamba ka ba crowdam kadai ka jing pen im ki man sim ba kodor. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hang ning yo e ka Bible ka yo tu u Jesu hi kai ni chapang ban kran ka jingat. Kran ka jingat. Ka jing kai ni ka confession of faith. Jesus taught us through the fig tree about the confession of faith. The word which based on the word of God with the authority in the name of Jesus and the power of the Holy Spirit. You can speak it out and you will see the impossible will turn to be possible. Hallelujah. That was the word that Jesus spoke to his disciples. Wong to yo ka jinga yaw blay ka benta ka balay kot baar po sao. Jesus teaching about faith. U Jesus hikay siya ka jingait. How kot ka baar po sao ka ong kumnay. Whatever things you ask, when you pray, believe. That you receive, and you will have them. But pin your ta yaki, pin your yaki. Hang ni ka kren Japan, ask, pray with faith, then you will receive, then you will have it. Kini ki sautli ki steps, kibau Jisuang, whatever thing you ask, keke ba pipan kat kum ka manjo blay. Na mar ngi tip baga Bible you told that ngi duai ba ngi pan ni keke baro kat kum ka manjo ngi ngai bau yo snow ye ke ba ngi pan. But kumta ngin yo diang yaka. But hangi lada pipan pan ka AK lada pipan. But pidwai de ka chingay. But pin yo yaki kumta pin yo yaki. Haba pipan pan kar kum ka monjo blay. Kum no intip ka mono blay ban pan na ka ktin jongo. Kabar ngiyoi bagi day bantuai de ke jingait kay ba pikren ba piduai kan mau ba pidai bantuai de ke jingait. What are the tin kabalai ngai ba pila yop diang ye kay ba pipan ngai ba pila yop diang ye kay ba pipan bat kata ka ba pingai ba pila yop diang komta pinyo yeki pinyo bat yeki pinyo i yeki pe kmat ba kan jado kin sa yo i ka e ba pingai ba piduai ki kti ba kan jado kin taba bat komta pin mat pin taba pin yo snow pin sma bat pin yo i ye ka e ba pingai ka ta kan chia. Hallelujah. Hallelujah. Sautali ki nongrim ki bau Jesus hikai four things or four foundation that Jesus teaches about faith. He said, "Whoa, whatever things you ask." Number one, when you pray, believe that you receive them and you will have them. Ask, pray, receive, and have it. But kita baru kita dakajingat. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Kataga jingit
kabapin hap ban connect shisha negative and positive current will flow kaktinu blay bat ka jinget kan wan ka current no blay ki kamba kin sajia faith in the word of God or word of God with faith it brings miracle kawan ra ya ka kamba ni day tang Gibril ni nom laban le ay henry ke ay ka bangingat bar ke ay ka bangituay haga ktinu blay bar ka taga jingat ya ka ktinu blay kawan ra ya ka kamba ke jing kali mentagalong la dau try one un shem nem ke jingat hapo jongi shem nem ke jingat hab deng ki di ki koru koram ki jingat lenti in this up and downs of your life will God find faith in your life hatu blay un shemo ye ke jingat ha ke jingem jopi un shemo babi pendan kam de ke jingat ha ke yeng ke sem jopi ha ke jingem jopi personally ha ke ministry jopi ha ke kam jopi ha babi pang ha babi kardu ha babi sha hitam haba ki jingai ki wan haton shammo babi yeng ha ka jingai haton shammo babi ngai ka ktinu blay bat ba ki kamba kin jia blay kwa ban yo i gata na margim la ban len ye ki kamba blay bat ba blay dang le hadu ki ni gisngi hallelujah. Praise the name of the Lord. Day Lord jongani ngiyo iba ka Bible ko ong how Matthias arpoe arpoar lada pintu wai da ka jinget arpoe arpoar Matthias hang niru le kren biang ye ki ju ki kantin ye ka ebo Jesu kren Matthew 21:22. Oh, blessed be the name of the Lord. It says like this. Ong kumnei But yaki eke baro kat ka ba pinpan ha ka jing duai da ka bangay pin priang yaki keke baro ba pinpan ha ka jing duai da ka jingay pin priang yaki pin yo yaki hallelujah hallelujah pin yo yaki anything you ask with faith, you will have it, you will receive it, and you will get it. Hallelujah. That is the faith. Kataga day kajinget. Compare ki criticisms lani compare kita ki critics ki ong kumno shapang kajinget. Compare kita ki breu ki laban wani kumno shapang kajinget. Henry ngim salia yano ngidon kamban pen kongo agak tinu blay namaru blay udang tray adugan ni kiski but kajinget ka don ka bor but one rai ka kamba how tau bangait. Glory to God. Let us be pani ay de jing het pinyo tiang yaka. Don pat ki bapan bomday. Namar ki jing kwa brai. Namar ki jing snow ha pertay. Namar ki jing kwa besniu. Ki wan ki jing ele aki. Kita pin pandu pinomyo. Henry day ban ngait. Ubriu bangait. Long shu ubala pen ki de ki jing at palung. Henry ut scam uto ba ki jing mot. Kumnei. Duai de kumwei pla de kumwei ngait de kumwei song to de kumwei. Ulong kum ki jing at palung. Unom la ban priang ye. Haba pi duai. Haba pi pan de ki jing ngait. Bat kan jia kata kan salong. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hang ni yo I ka jinget ka tray wat I ka jing panim. Ka rom sipo kan dai ngong yo pi la pi ngai do nul pla de sinturan panim yo pi. Ka jinget ka tray hagban pen khia yo breu. Habakat kantay bapang misnam kat asnam kaktayo Jesu ang mano baktayo nga bargong day mga try bala perngat ita kasnam kat asnam kabatuit na kamedyong ka but hantaw Jesu ang your faith has made you whole kajinged yung pa lapan kya yung pa hallelujah hallelujah
Praise God. Let's say pim sngau tu bhan chapang ke jinget namar ngim pat don ki challenges ki ba ha ke jingim jongi la da pilaman pin sngau tu but pin jin de la prata ha ka sur ko ba kham jam pin de la shat pin la comment namar ka ta ka ba pingai u blai u long bala ban pen dep ya ka ta. Hallelujah, glory to God. Nang tangi yo I ke ai ka ba ngi don kam ban apply ke jingai wada ke jing pendap. Faith for provision ke jingai nam ta ke jing pendap. How Matthews riu khat wei u chi su I kai ke sandan ban tuai wong tu ai hangi ke jing bam ka bala ke sngi man ke sngi ha ban ngai bo blen pendap wat ke jing bam men step ke jing bam men sngi jing bam men min bar ka ta ka dei ke jingai. Hallelujah, glory to God, glory to God. Ke jingai Nakabantaka kamba. Faith without work is dead on the Bible. Kajingai klem kajingpan tray kam kalong kabayap. Komtangi don kam banget. Ka summary jongane kaji kai jong ngamenta ka step kalong. Southerly KK. And number one, and whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith. Kay ka ba pin pa na ka jing duway pin yo tiang lada pingat. Jisuang to yo jingat how blay lada pingat. Day ban pengat mano day ba ka jingat ka shuwan hi henry ka one now blay but da ka ba pingat ha ka tin jo u ka ba kren. But apa pingat pin sayo. Summary 2. Kabaar. For we walk by faith, not by sight. Na bangiyad ni im da kajingat om da kajingyo I. Summary 3. But when you ask, you must believe and no doubt, because the one who doubt is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. Henry la da pipan, piday banget, nabautaw ba artatin, halaka donut. Ulang kom kata kecingat pelung jong keduriau, kabalapan kiyau syanay syatay. Dakil jong ke jing artatin, dakil jing jong ke jing bat ke saudong unom yo adiang kabasaw, because you know that the testing of your faith produce perseverance. Namar babing dip bagataga batenju ya ka jinga jopi kapenlong yo pi banyasha. Kapenlong ye pi ban yai kun jinya sha kamut ban shu ap kum nei kumu briu bla yap ka jinya sha kalong ban stick hold on in your faith. Hold on kamut pats kam ni ka jinya jopi manta la shoy la chuski pats kam nganam type ban nged nganam artin ye kai bangalanged nganged bagata kawan ra ka result jong ka kamba. Hallelujah. What ongala duai menin kam chia le shoy ram chiskiram shibnai pastor ngala duai kam chia ye ngala skauta ngam lashu kata kam dei ke jinya sha jong ka jingat. Jinya sha jong ka jingat. Hold on. Pats kam ye kai ba pilangait. Ye kai ba pilangait. Pats kam ye kata. Bada shisha. Kan sejia bat pin yo isha ye jing kraw hang ta pin so ngau to bau tau batlat unong ngaklan ubatuk unong ngarispa na mari ka able trial le ha oh. Hallelujah, glory to God. Hang ta pin ngau to om dai mga try om dai ki jing la jong try om dai ki jing tip jong try om dai ki spa jong try om dai ki jing start jong try ka dai tang namar banga ngai jamai kine paro ki jia bar kilong bagata ga dai ka jinget. Hallelujah, hold on kata ga dai ki jia sha produce perseverance. Glory to God.
Oh, blessed be the name of the Lord. Blame God who you be nagavantaga nega jinget. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Hakanikas.